hang ne telok lawai ka berthei he ka teng am jong ka Iran henry sawa jam ki bom jong ka Israel pat ka US nringut ki si ying ki laya baju haka jing siat drone jong ka Israel ya ka wei ka kali ha Lebanon ka Israel kala kruid ru ya ka wei ka building ka bahe ha Southern Lebanon pada bro artli kinik jing cia ka Al Jazeera kala pentip ba kumba khandringut kibri balayap kan ba ka tolong kubor de Hindu kala ong ba khar sawngut kibri balayap ha Lebanon haka juga sengi ka air defense system jong ka Kuwait kala yo ban siat ya si bun teli gi missile pat ki drone jong ka Iran ki drone bat gi missile jong ka Iran kila syuher hasuin lakum giskan henry klem don jementoy ARM kan ba lada ke Israel pat ka US ki mod pergi temu tang sisin kruit jeram bat yo jing kendru sibun teli ki mediap jong ka Iran pat ka Lebanon wala kataru kop sarong ke Iran kan ba taba kamene yalade umnut pan pau pertei pat usupa kubor tang da isiti lengba kinora kubor umnut su banmi pertei hagi sosial media yo baka Israel pat ke US kin terak ya ka jaka baudon tangketa ulawai menin kasi palai ka arpu praterik kumba khandringut kibri balaklat pat sanpu prangut kiwe pat ki bala mensau hagi jing terbom daga Israel haka pangsyati jong ka Lebanon kat kum kilat patai kubor jong ka Lebanon kane kala cia tik haka por baka Israel kanang pencur ya ka jinghir thma lat penmi hukum ya ki pajba ban phat kramno na ki senong ki jongki ka National News Agency jong ka ri Lebanon raya thu ban ringwut ki brugi balaklatno ki dei ki shiying ki lacha siat haga drone jong ka Israel men step kat ba gidang thmu ban pedri lengba ka surugba Alon highway ka ba penyaso ya ka Sidon pat ka nongba tayar pat hashtag lenti kala jia ka jing jia ka ba sungsi ya ki negi shiying shisem kan thub ya ki kmigi pa pat arngut ki khnarit pat arngut ki wei pat ka wei pat ka jing jia ha ka ba ki ling sun thma jong ka Israel kila terbom ya ka wei ka ying pakidulan ha sapang syati jong ka Beirut ka balong ka sin ka ba nengkong ba ka Israel kan terbom ya ka nong ba Lebanon hapo kini kita yo kat kum ki kubor na Israel kane ka jing hirtma ka de ka jing thong ya kinong elam wala ki sipai jong ka Israel kimpat penmi ya ka no kubor pajba ka kan hun Hezbollah ka don haga bor ka baklan ha sapang syati jong ka Beirut bat ka United States kala penbor ya ka Israel bahkan nom terbom ya ka nong ba na markas yo kana ka jingle kan pen klem ya ka jing ya keren yesuk hab deng ka Tel Aviv bat ka sarkar Lebanon bat haga juga por kisipai jong ka Lebanon kila ong ba uwei usipai jong ka ulaklat haga jing terbom ka Israel hanna bati kane ka de ka wei pat ka jing hertma ka bala thmu ya kisipai gari ton ki wei pat kisipai ki bala klatno hagi ne gisni ki bala dab na ka jing terbom hasati jong ka Lebanon bat ka beka bali ka Israel kala penmi ru ya ka hukum ka bateng pan penkan ria senong no ya ki benta basati jong ka Lebanon uspuk person jong ka Israel ula penmi ya ka jing maham pan penkan ria jaka ya ki nriu teli kisor pat ki senong ha ka pangsyati jong ka Lebanon ya ka baong baka jingele ka bajur kan sajia sen ula ong ru banamar ka jing penken jong ka Hezbollah ya ka jing yate sange yasiat kisipai jong ka Israel kilalong ki balapan kre pan yale betki kine senang ki balasya maham pan kenria kilong ka Hezbosh kafar kila samar enkana nabati altata pat ka kafar reman
Hashati jong ka Lebanon. Ka Israel kadang yai teng ban hertma ya ka Lebanon. Man kasngi bat ka jing kurup ya ki jaka jong ka Lebanon. Ka Iran Revolutionary Guards. Kalau ong bakat hany Middle East kanomla ban yo jingsuk. Tak hadu bakan dayo ban pencor no sendon ya ka Israel. Pan kala kentaj no sendon ya ka jingkot ya kerana sub jong Presiden Donald Trump. Taga bakan no bakan negadei tangga jing terang ban penyap di Hebrew pat ban pencot. Kini gigentin kilami hadin ba arngut kirang ba spai jong ka Hamas kila klan no haga jing terbom dagi Israel haga sa. Ka Iran Revolutionary Guard kala kobru pala dagi penyap ya kini girang ba spai kanom pentelot ya ka jing ele Persia dagi nong Palestine. Henry kanang penklan penban ya ka cingele nak banta ban peladluj ya ka Palestine bat ka Jerusalem kawe bat ka jingjia ha ka baga Iran kala siat dagi drone bat ki misail ya ka kuwe ha ka bakala don ka jingpa siren ha baro ki nongba jong ka kuwe Henry ha ka ne ka jingjia syam layo ya ki report na kino ki jing yap breu lane ki jing mensau ha ka bagi air defense jong ka kuwe kila yo ban sian no ya kana kejing siat misail pat ki drone jong ka Iran.